Parlok baik kene ka khana bangan yathu menta kade ka khana ka baja shisha ka wei gishnang bat ka bala khamslam la kumba lai posnam tam ai manshwa bat habaya dai bat kene ka khana ngamla bat ban yathu ya ka kerteng jong ka shnong ka baja bat ya ka kerteng jong une ukna obamat ya ka apat sepsngi bat ka khana ka long kumne laong baladan ka wei ka briu ka baladan sangut ki khon bat ka basnosi ka long ba ulak jongka ulaklat no tang hadin ka to ka nesnam makaya sa ringkan kumta ka kmi bat lagi khon kala ema ka jingkardu baso asan ha ka bakala ha ban trejitom mit labat sngi na ka bentaban besar ban betia ya lagi khon ki kiti ki badang ren kumta hadin ka to ka nesnam bakila em bat trejitom kumne ha ka jingsno jenjar bat sngo so asat ka kmi kala ya poi kha sabat uwei bat ubriu haba kalai poi kha kumne kala perkhat bakan kham sno sting ka jingkit bakhia phause da khong pong long kumba ka dang kan ton ranga shu ya ka jing ha ka jing em namar ba uta ubri uba ka ya poi kha udei ubri uba shudi bu aj ar phusau ganta bat jutrei jukta ushubam ushubo aj khalam da put sngi bat bunsin usho aru ya laki khon bat ya la kalak bat kalok bat lagi kuan kishu em bedeng ke jins air kemensiam kumta namar ba ulong ubriu basniu ubajai pede hakawai kesngi ula phalek tu ya ukun rut jeng u badang khat saus nem karta balada uta ukun rut umtre ula dat ula sho ula bom ula ten bat haba ka kemi kala tim kala tala ya u ba upha ya ka bam dai kumta usho bat uberngam lang wat ya ka kemi ru kumta si kentin ka kimi kamnut syu ban pan phai kten bat une ukun roi ro da ka jing shep ting ula hab ban ko ngu bat ula hab ban lek ya kata ka kam ba ula pha bat la da ja bo lek ru uber ngam wat ban penyap ya uta ukun bat kumju ro iki kun ki ti baro si yeng kumta une ukna ula hab ban lek tu bat ula lek bantu na ka yeng ki breu bat laong bon sin ula lek bantu henry ka bas ngusi kalong ba bon sin ki breu kilalap ya u bat une ukna ulapan map si pan map kat ka baki lap ki breu kumta daga jingyam snusi uyai si ai pan map bat ki breu ru kilamap namar ba ude ukna bat kumne ka ja bonsin ki breu ki julap ya u ba utu tang ba ki map si map ya u saha ka wei pat ka singi upana ulapha ban lek tu ya ka wei ka kam ka bakham he bat kata ka long ban lek tu masi na sem masi ki breu balada lek un penyap ya u bat wat ya la ka kemiru bapli da ka jing tieng bat ka jing piu ka jing jau umat nuat ban karnga namar baka tukri kala ap harendang bat habau ulalek da ka jing bambanse da ka jing jau umat ulalek bantu kumne kat bau dang pli ya ka masi na sam ki breu kitrai kila lap ya u hangta bat kila sho kila tet ya u bat utau pana utang shutip ya kane ulap het krat klam tip shu chano kumta kita ki brio namar baro kinang shangnong kila shuja shija kitiar kitar bat ki mar ki mata bat ki wei klam jing map shu ya une ubapli kila don katu kat ne ki brio ki bakham runar ha jing mot jing perkhan kila rai ban tep em no ya u bat ka kmi ha bakatip ya kata kala lek pan map da ka jing pa donot ba ka jing snusi henry namar ka jing yai le bunsin ka jong u long le no ai wat ki jing pan map ka kmi pat kita ki brio ki map shu ya ubapli ukna duk ratoi ulahab ban mat ya ka apat ka basniu ha ka jing em bat klam pep shisha ki la tep em ya uta ukna bat laong ha ka sngi bala tep em ya u ushu yam ushu jau mat bat ulaong ya kita ki brio la da long pensiang yang atang da ki nyuk se shwa bangan no ha kata ka tliu kumta ula kerpa ro sha bangan sudam da pelep bat pila ban tep ki khendau na jrong kumta kila le shisha bat kila tep em ya u ka jingyam pa donot ila ka kmi hadu bamla shu ban pensuk mensem cirta ka jing em te parlok ba ik na kane ka khana ka ka jing sneng ba pio ngam kwa ban kadawi ka jing sneng ngai pisngotu bat pisiam dalade ka ka jing sneng bat ka jing hikai ka bangam bat mapi ngiya yo